pat gi penyang sumhai phi shakani ga program ka bakerpang na ga benta jong phi ki khinna pat min sham ta yo ngi la da ban yo thu ya ka tu ga jing thu khana shapang nga e yanga ka bangi lai pen sham nong rim na ga gospel ka jong Marcus ka nong ka bakhat ar ka du khat ka ba lai phuwei ka ba ong men e yo paramarjan jong me kumba yela die pat ngi la ekran kumno men ha ka min sham ta yo ya ka ba kumno nyen e yela die khnang mangin nang bat e yaki paramarjan ki jongi timan ta kasngi ngin yo pat benyak poi shakani ga wei pat ka jingi thu khana bat ka jingi thu khana ka kerteng ka perthai ka bashalor bat ka perthai ka bashapo tugin snga begin ga jingi thu khana ka basngo tan bha sha phang ini khinna iba kerteng i Fatima isa bat i mei bat i papa jo i bat kisa hakata ka shnong hakaba ka yin ka jongki ka dan hajan jong awi ka khalau ka berben bha ki dan shibun bha ki jing thong jing tam ki bon bha ki den ki set ki ba itenat bat ki dan ru ki marat khalau ki dan ru ki marat ki ba jo khami i kot mingi mangarong am ju i gum ki ta ki maran ma phiru le se thrai phinum da tep than ti le se ling ma jing ru jing thu khana ye ka ba Fatima sekindu ngin si yo ban tepru shapang ki ta ki marat ha kata ka wei ka sngi Sunday min sngi i Fatima anda bila da ban bam ja sngi i me jong i she sngot na ban puli kot khubor la shong hang ta po ka shuki ga ba sngot na ba ban shong bat ila puli kot khubor i papa jong i pade ila let kai na baki perlok ki jong i Fatima i she sngot na ban let chaka ka khlau bat i she dan ita i chakai ba sngot na ba ban shong badla shong hakajat jong tau dieng ubakerteng uding Arjuna lani ki ong Arjuna 3 anna bi shong i Fatima hangta la ong bai ilara ai ka kot na mi smot nat baban pulikon hendrai kensan kadon ka e ka ba ha pa kli jong i anda bi lapen ya kata ila pet ka e ka ba ha ka kli jong i la kata ka kli jong i gum tu na makala ha hai tu ma ti inda pe hang ta pa madan idei penpande ikot ibaret kan ini i sembai motor ibaret bhai ta ikot ila shim ila persyang man puli ai ta ikot tama im la ra ban yo i te kom ta i pet chedrong kan yang manu mo ben ha ini ikot ibaret anda bai pet chedrong i kan san i wei merat i belong shyo ba itai merat ipet i phongo i na kita ki slading ki bejer ngambat ki berben bha ti Fatima yong hey ini di kot chung phi ita i merat im jubab ngap la ka ngap ti ita i kot i berit i de jong ita i merat i bekerteng i gopa ini merat i longkom i kinja khnai i longkom kinja risang bat ki she ong da phareng ki ai kerteng dormouse ngim da than na mangim yu i ken chini ti itai dormouse isa kata ka perthai ka bashalor le singin on upwell mo da phare ti itai yeng jong igopa idi beret bha itai dormouse ken ti ishna da kita ki dien ki bejam nang tapa de ki sla ki blatter khong bat isa kata ka yeng hang ta hiu tau Arjuna 3 ye ka ba ini i Fatima she sut nat pha ban le shongkai man ba ilet shakata ka khlau kumta ita idur maus isya i Fatima ba ipulikot hang tapo nang ta isya itenat bhape ikitu ki ribbon ki ba ini i Fatima ideng ki longrong stem kita stem ba kita itenat kita long thaba bha ba itu idur maus isya chipet ya bit ye ite Fatima kan dia tang ba ini mei jong gopa mei jong tu idur maus pat kan isya dia kumno isya mahami i yong kumno yong PM pim de banlet sya kata ka perthai ga bashapo number belai kita ki brio ki bashapo kita ki bama bha kita ki ba snio le si ki la ban pen men saw ya phi ti kum tam de tang ini idur maus de tang ini gopa i bashap tieng ya kata ka perthai ga bashapo baru khat ki marat ki badan shata shalor ki shap tieng bha kim kwa ban hiar se the shapo ki shap tieng ya i Fatima ki shap tieng ru i ki brio ki badan shata shapo bak ki perkhan bakalong ka bama ban le shapo ti ha kata ka sngi Sunday ken ka ba i Fatima ilet ban pulikot hangta ini goparu idang puli lai jong ikot hi idang shna ilong kum kinja sok padoi ishna dikin islading bat kat ba idang strong so tenat hangta kan san kawan kala air ka ba jur bat la ong ba kala pen wit ye i bat la kum pen hap kan ni tai kot
ba itai kot ihap ling baju tiki ding ihap ling baju tiki tenan ba ihap ha jerong jong Fatima but kani mas nahap kum taam kala pen syap tiang itu igopa istedong jong ila ki kum tu ila sungu syap tiang nang ta iskor jong iru le si la snau sau kan am bala syap tiang yo ite i brio mo ite Fatima nang tina po in sa one shot ye tie ila perkat ngan ka ila jong de sla long kum ongan kang no ke yeng ka jonga tie Fatima ha kata kasni ikhlam le ki resh ta shedrong bandet pet itai dur maus len itai gopama Henry ili ni persyam ko mangal ongi pimine persyam man puli ti kot moy baren tang bakat no bi persyam man puli la ban puli namar balik kita kidak am kiret palatken hamta ti kum tai la kut jengmut Fatima la kut jengmut i omba hakat sngi sande ke babun ngali pen paino ya kan ka kot menamar menta dengan nam la ban le pen pai namar kum nungan kiu shakite ki jaka ki basalor namar uding ru ki bahe ki ka jaka ru ka ba jerong inum la araban kiu kum tai ibas ta chi shai Fatima ile kum no trai ban poi shate kum tai la kiu shedrong ila kiu shedrong da ka ba ipendat ki balloons ki balong rong sao shi bon teli ki balloon gas balloon kan ila te ila di na po singkai nang tapade ila persyaman kiu shedrong ha du bin da paisa te shedrong do kan jong kita ki dia ha kata ka keleman igo pa idang le kamno idang pen khuiti te dong jong idang pen khuiti kam bet ke jong i kan i kita ki balloons ki basau yung ani ki balloons an ki dis ngha jong no man takas ngi ngitang da dis ngha ne da de ba le sngo bha kan no ne she bo ki balloons ti ini go paru la kamen yong ni la de ka birthday jong no try ki don ki ni ki balloons ki be itanan and re in the pet bha kita ki balloon kita lakte ha ka sengkai jong ita ikna ibashe dang kita ki ribbon ki ba rong yellow ma ki balong rong stem ti kumta ila ong pet no ila wan iti Fatima la wan iti brio mo ban her thma yingi shini kum tai ong ba kiti brio ba shit po katka partega ba shapo la wan her thma yingi imut ban pet no tang ba dan bom becomes that Fatima by Fatima i ong gum ong ko imarat ibarat ngam te traffic tang yu tang ba ikan ye di ka kot jong pi i ong gum ta mas ong gum tan ini igupa la sulong asong penhiar mesim kindet ken yong ishembut ya takakon bat la asmo keman ken ila sotu ba ini imat iklamwan raban pen mensau yanga iklamwan raban le he yanga lawan pen pai ka kot ka jonga akata ka khalmat ila ashrum mun ga durjok ila asmo keman ken Fatima ro ila rakhe ken kumta yo I ya ini igopa be ipet ikta ki ribbon jong I po clear jong ken bat I ong pikwa ikini ne iti pede shubet sai kampat ong I ken ti Henry suki iti Fatima isutu ishib itu riban pente akan hatodong jing ti gopa mentah kila sedang menyelong perlong Fatima bat igopa kili mare bat kila shia skip kila mare itu ki diang shata ka pertai ga basalor ken bat ki ong ya kata da pareng ki ong ka canopy forest kadang shisha kan ni pisawat jing te ma firu ti kumta kila elet ki ikan san ya ka we ka lembet ken ki ong ka kata ka lembet ka di bashi bamso ki ong ka fruit band kata pada kadang thia pada kampong she tip ki lembet she thia ta kampong ti ita I lembet am ikerteng iban ki isngudom hi bagi ta ki yawan nama di bakam snujung long kan dit am isngudom te bagi yawan ki hela ki kan thi ki ka men ki rkhe kumta I pher no nang ta I le no sha ko we pat udeng yong ki yawan thut yang akini ti yong ba kinum ai lat yang abangan thia ja thai kumta ila le nyo sha kata ko we pat ke jaka ila yo ja thai no angta but anda bi pa yang taru ishi bam kita ki soam ki batyang na may di fruit bag la ni ilembet ibashi bam so kumta ibam kita ki so kan ti igopa ila yarap ya Fatima bakin kinti na way ding na way tunad ding not ding but ha kata por ki dam taki dikyu ki beren but ni dem tip am ki dikyu kim dan ratang shijat ki dan ki chat pagi jat ki dikyu ki dan ki dikyu basau ki dan ki dikyu ki bayong ki dan ki dikyu ki berit pha ki dan ki dikyu ki bakam he tang ba ki ni ki dikyu hang ni ki bayat lan
tar ki ai kertengi kini de ki wiva ans lan ni kita ki de kyu ki banang ban su ban than le se de ki slaken ki wiva ans ki ong bat kini ki dang bun kam ki mi pet hiru ini i gopa bat Fatima ki dang bun kam number bele ki dang ya la ka kam la jong bat ki kam pet hiru i ti kini ki se nat bhaban ya lang shilim brum snat bhaban ya shkin hun kum ta ki le ya bat kia than ni ki yasu ken ya kita ki slah ki bahe bat kishna jaka sa ile de kishna ki jaka sa bi nat ha bi nat bhaban ban pet ya kita ki jaka sa ti kum ta ki le kendo mentani tu i lembet nang ta ki le kendo ikini ki dikyo kita ki wiva ans hang ta kensan ini Fatima i kensan ya ka jakoi ka bah bahate kata ka jakoi padam ka keteng ka firki ti ong Fatima ni ka jakoi te ka longkum ka rongjong tu sempeleng rongjong rainbow ken ki kijak ru ki balong rong stem ki khamat ru ki balong rong saw ka met ru ka balong rong blue ti itai firkiam tai jakwat ken la kendet pi bani I kita ki yo tai brio ken ba wan station drum ba la jan hap sam ta lor ding ru kum tang bai la pa I ong thai ong kum na filang I ong ta tang bai pa kro kum to mo kum ba pa ki jakwat ti kum tai ong ba ngangan hap ban lit bam jing bam no tang bai bam de kita ki khinyang ki jakwat shabam ki khinyang to mo ti ini I Fatima I ong ngabot dur tang shati sha perthai ba shapo sha dan ki jakwat ki dan ken jakwat sha perthai ba shapo tang bai yong ini I gopa yong ma yam shni sha jong ru ki dan ki jakwat tang ba kini ki jakwat pede ki de ki balong de kumwei ni kan nu Fatima la asu tanat bi ken du se tai firki ye tai canopy frock ye tai jakwat bat kum tai ki la ya lat no nang ta kensan yo isa ini Fatima ya itai honbel le se da khasi ngam tip ken ki ong kum no honbel nam judan tam bashi ne sheri khasi jungi sapet ya kan gadur ba dan hang ne pen yo I ba ini honbel ikerten I hari itu pada ipet ya ina jingai ken ikwa ba ban long perlok bat ki namari I ka no ba ini gopa ba I Fatima kle long perlok ba hendrei I hari pada imnut te ban mi shakman te kum tai la pen mi ya ka sur ka jong I la ang da ka sur ka ba jam ha ya ka ba kimi kimra ki shak ting bhai I ishu he sur tamam de le bas ne jumlong tang na ka sur ka jong I ka shulong he te I gopa ba I Fatima ba kim snoi I ki sur tanali kum ta la dan perlok menta se ni I tai hari la ni I de honbel I sim ken te kum tai le Fatima la ash berkat apa perthai yong ani kan ga perthai ga bashalor kam de ga ba shat ting hadu kata ngam budur ka de ga shat ting ha kan ga perthai shalor ni ngate bala bet si shapi baru ashi kata te yong seni gopa ngaro ngashi perkat ba kata ka perthai ga bashapo ka de ga basniu ka de ga bambha mo tama mentale ya kan do ifikan no ngasu tenat ban yalong perlok ba pingam shat ting shu menta tikumta kilaya snotenan kat bakin ya keren kumta kensan ki yo snobodan bayam nang tanah kendong kan ti gopa yong vai dia beli fiam dapat bah udi tai besan kan bekertengi vai dia kan ki skor ki jong I ki le yo snow ya skor jong vai dia kan la yo snow ya ka jing keren jong ini arngon but is no si dan happening jong snow si kan tambah ilong ru baleran bi haban mi shakaman kum tai la kali ni gopa ke yong chayu beli fiam kan ni I vai dia la nang yam nang yakat benang yam na robi long rong jerngam ila nang jerngam shu ini besen ti ye thu ken yong kila kot yo kila od no yo nu ding bang sa manga kila pom no yo nu ding bang sa manga ngam dan yeng shu menta kini ki brio ki shna kila od no kini ki ding mo ti kum ta kila pila yam snosi ken mudur manga ma phiru mo ding sha shim no ka yeng jong lo jong kan no ngin snosi kum joru ini besen yam ini vai dia ila snosi ken ti I ong bangki I dipu bat kita kiwe pat kimrat kiwe dan lang shata kila ya mingru na ki yeng jong ki kita ki bubun hakin kimrat shata ki ong di vai diam de tang mga bam don yeng kini kiwe ru kem dan yeng shu ong namar bele kini ki brio ki mod ban shna no da ka srok ka batamai kum namar da shna srok thamai happa ma mi ki ding te kini pat kimrat kila ayes musiken te ki ong ba kata te kalong ka bal susi palat la ong ini I Fatima kan
Ti igo pa yung gidan kampanya i vai dia kum taba igo i Fatima igo pa bat kita ki perlok bat mayam kilai persyang ban ya wat kum no kilai persyang ban berkat lang kum no bakin snai ka yeng na ka bentai vai dia kum ta kilai wat ki ding ki sit nang ta ki sla kilai persyang kum no ban sna kan de kita ki sla ki bejam kum no ban pen long i vai dia ben yo ban sa kan ya kata ka yeng mo nomor bai la ku slai palan in sa hai dia anda bakile persyang banwan ani kelas napet kini ye ke itnat bahan naga bentai vai dia bat kala pen kemen bhai ki yaki namar bale kila ala banyaram ya i vai dia be in yo i ka ye ke betmai dia ini vai dia ru kat nui la itnat bat imla ban mudur shu ba ka ye ke jong i ke betmai ka khampa pen ban ya ke tu ka ye ka ba kam barem me ibasa me mensyuakan yang ani ke mana bang yo ki padlok mo shibun mo bayang aga ya ki baki rap yang ya ka bangan shna hakan dia ke yeng kum tabaroh kita ki merat bala ikan do lang ambat Fatima ki ong ba ngin ya pelong no ka party ngin ya pelong no ka jingle snob ha ma kan ngasni ti kum ta ki le wan ra lagi jong ki jing bam igupa nama idong mungkin ja risang tamo itu igupa ila wan ra de ki nuts ki jingbam ken ki ba bam longkum ki longkum ki shana budam kum gitu ki nuts nang tai hari beda itu i la wan ra de ki so nang ta pada iban ki itu bedam samthia tamo kama menti lembet ba mena itu ti samthia pala di kamarai jitu rupi itu dia kita ki dikiu beda ki lawan ra itu ki jaka ki slakan baki la ya su maki bat ki la penong cushion kan bane shong ye shong ki ni slak ham sko aramo ban shong dia dan ken ba kha ki la sko bhalu langta ini i beda i firki beda tang mai baroi babam ki knyangam tim dan baku abam knyang kan bat i i Fatima pat kita gi balloons la pendat itu gi balloons kan hang tu hapo ka jaka bikin yalong party but haka first time la ni haka sin beneng kong kan bakan ka perthai ka basalor bat ka perthai shika basapo fini i kan gedor kan no ching itnat bikin ki kiur ki wan ra i itu ki sla nang ta ki ki be ki wan ra lagi jong ki jing wan ra ki jong ki la penang party haka taka jaka kumta ini i Fatima kat lui la smokeman ken belayo diki perlok ki batmai ti menta tu nya kendo ya kini ki perlok ki jong Fatima i gopa bat ki perlok ki jong i ki sa ko ba ong pi ki tu ka khalau mo ka badai kita am kini ki hapo India jong i ki don kita ki canopy de si fasali wat jong tup ken canopy ki de ki canopies hapo India ken kini ka bomut ba kim sa ka perthai ka basapo kum basa mangi ki breu ken hendre ki sa akan ka perthai ka basalor bat kim juan hiar madanra ki shu so pada yeledina we ding dan shi bon bha ki marat mantan ngai thu ipi tang ka do ne teliam ki marat hendre dan shi bon bha ki marat chata sha drong balada fi dan tu ki breu bashi so tan bha man ni pet ki marat bas tan bha man ni pet ka mariang am lada filong bha bok am pinyo i ki marat kansan finyo i ki bat fin kan fin smoke man ken la da fi i ki tang ba fi haban nong yai sha ba ban i ki tikini ki scientist am kini ba puli ken ye kini ki le khnu ban puli shpang kita ki cannabis ki le amnu kha pendon kam diki telai na pa pendon kam diki jingking na mar ba kita ki dingi jrong ha do kata kim la balik ki kum ta dan na pring jukili ki pendon kam diki tu ki balloon ki badi hot air balloon ki ong ka le air ka ba khlut yan ka ba pendong ni tu ka balloon ba ki shi drong she let diki tu ken ti kum ta ki skot nat ban yo i ban puli shapang jogini ki meran ti itu i dormouse menem dan shibun kan yum gitu ki dormouse ki ai kertengi gitu ki Malabar spiny dormouse kini am ki tedong jong ki am ki long bun shio bha ki long bushi bha bat ki de ki bajar bha kim ju pen kulmar ha po ka khlau basa maki ti kistunat ban bam ki so bat kistunat ro ban bam ki so maret kini ki dormouse ken nang ta pade kistunat ro ban thia kum ba thia kini ki ding khet de ki hedgehog ki ong bat ki tedong jong ki shan mi shabar ti tu hornbills bade ki sim ken kini ki sim ki long kini ki shintor jong ki bajrom ha nang ta pade ki de ki sim ram ki bas tunat pa banyalang perlok tang ba kistunat ban bam de ki so kistunat ban bam wadi ki marat barat ki bam hi
Ti ki cek snai kita ki jaka sa jong ki ha kita ki tliu ha po ki diem. Ti bat ki slotna bhaban snai yeng yela jong shata. Ti kum itu besen menia pada itu long rong green bha long thaba bha tak rong green ti isha ya ski de ya ru tamba kini ki jat besen yam kim don datang ni India ki don shapo Sri Lanka ru ki don sha Bangladesh ru ki don sha Myanmar nang ta sha Thailand sha Cambodia bat sha Vietnam kini ki jat besen ken ki ong green vine snake kim dalam lesionary khasi joni tamba ki don shikini jaka ba ongai pimentan but ini three frog mane ti bagertengi firki bedam kini bedam ki wan degi jat ki rong kum ki rong simpeleng ki long kum kini ki rainbow ti kum teng ki don kini ki shintor jo ki rong le nang ta bede long sao ki khamat ki long stem ki khamat ki jat ki long brown nang ta bede ki long ki bered bha pindapet batu bapak ingai pi mende pimut ke bahe kimde ke bahe kirat kan ni ka slakti jongi bat ki shet kenti ya ki slak te balong jam ham mla man yang ki slat tang ban namar ba ki ni jakot ki jakot ki digi berat bha ki laban kenti hajrong jongi ni ki sla bat kum gitu ki lembet ki ba menne ki ni brik shet thia da kampong bat ki de ki balong bun kamba ki shet bam iki so ako mga ong ipimene bat ki dan ni kata ka jingla ban sma na makin dei ibahatan ki kmadam kumta ki yarap haye ngiru ya ka bang ki kini ki sentiwam ya ka bakin kin pin mi so kan ki shi ong da parang ki ong pollinate kan ya kini ki sentiu ya kini ki jingthong jingtam de kini ki lembet kan ki bayaram blingi thu ipi shpang kini ki mara dar khaya sif long ni beli ku ba kwa bni thu shpang kini ki mara mo tangba ki de ki mara ki badan shisha kali ga jingi to khanan kam de ga baja shisha ho ki de ga bashu thau ti tangba kini ki mara par ki dan shisha ti kumta habang apkhat ya kan de ga jingi to khana shapang jong ini Fatima bat be yakendu ihini ki be lani ke jinga kendu jong kata ka perthai basalor bat ka perthai ke basapo ka penlong yang abangan penken mau biang yang ken ya ka dekat Bible ka bang apuli menne ken ang ban ye yo paramarjan jong me kumbai la die kumdungin ye ke paramarjan ke jongi bun sin mangiru kum ki khnam hakajaka bangin ye ki teng ila kum bishar shwai ki ani le si te di badom be tan thai nganum la ra ban e te lani nginong ani le si te di ba isni jinglong tang dur balong te bi isni dur ha nganum la ra ban e ki lani le si nginong ni te bakam I ruspa thai num la ra ban e ki lani gijat kum balong ini Fatima am bi thai sniu ya ka perthai ka basalor lani kini ki dur itu go pai dur maus thai sniu ka perthai baspo la nang shu ra ban Nomor 2 kadon sya ka jingsha tim tukumta kani kan ya rap yang ken bangin la ban tentrikam ya kan ka hukum ka ba ujisu hikai yang ki kena ki beren ban ha yang baro khan ya ka bangi la ban ki paramarjan jangi ila ban shisha ki paramarjan jangi bat min la ban num bishari ki bangin ya ki kumba ujisu ula yang bangin ru ki daga jing ka ba shisha Tingin ngis kamo blame kur kui fi lingba jong ni jingi to khana but ublay undon ka bat pi iwe nakabenta ka buram ga jong blay amen